Kajingnya tu kana sapang arngut silok kibari basumar ya kakun jong kibriu. Ha kawai kasngi uhidar ule jalam kaya kalok bat ikun badang sisnem jong u. Barok lai ngut sikun kisyong dakakali la jong. Uhidar ula ong ya kalok jong u. Malti mentala aslam ha ngam juyo syu ban le jalam kaya pi. Kalok jong u kala ong. Hoot ken tang ba menta kasngi tengi layok let kai. Kat ba kita ngesong kali, uhidar ubun ketin bahai kalok pat kanyak kali. Henry ulayo ikan san badon ayure hapadang surok. Uhidar ula pensangnya ya kakali, kilayok sengau bayam kelung. Bat kilahir nakali, kiyoi ba ikelung badang rit, itiak hapadang surok marwe iyam hangta. Kamalti ka ong ni ulok, sim se hidari ikelung, yang nginyara no seyeng. Uhidar ula ong ni kalok, nginra kumno ya ikelung, habangim itu, yo syak keno nong tu. Ulok jongka kwa ban ra ya ita ikelung, namar upor khat ba unhap ban penlut pensep ya kakun jong kibriu. Bat ula ong, dang ya enjoy mano, hapkit jenjar manga tengam tre. Kalok jong u kalaong, hidar balai pikran kumta yang ngin nyelam no ikelung sayeng. Uhidar umay kalok Henry ka multipat ka ong u. Ladang imra ya ini ikelung ublay unsa sneusi ngidey ban pelat im ya ka mensim jong i. Bat ladang ibu sa hangne te in sayap na lor ba ini ikelung ba pli imtip ya ka ay. Uhidar ulah kongu ya kalok, bat ulah wanra ikelung hapok kali. Kamalti kalapan aidot ikelung namar bailayam palat. Endala poy hayeng, kamalti kabu kerteng ya kakun lajong daka roza. Kadbay kakun basyukar hasurok pat kabu kerteng daka Trisha. Kini kikun baro arngut kila longkum si para. Kadba kamalti kadang don hakam ratiak bat kikun. Uhidar uwan hakam ratiak bat ulaong. Malti nginyok pisana ban penlut pensep ya ikun basyukar. Kamalti kalaong. Wat kuslay siya, ublay utip hiya ka ka jingdon kam jong i, unsa pendap. Uhidar ulas ngap no, tang ba ngek ya ka jingong jong kalok namar mon baka Trisha kan ong i upapa, namar kamde ka kun jong u. Kadba dang yat kisngi kipor, klem dalap bas ngautu, ki kun jong kamalti bat uhidar kiladap sansnem. Teha kawai kisngi, enda uhidar ulawan na jingtray, ulap bakalok bat kikun ki syongkai hakamra syongkai. Uhidaru usyongkai lang bat kalok, Henry ha kata kapor, Katrisha kalaong. Papa, piwan tiet jingbam ayu ya nga. Uhidar ulakan hidran bat ulaong. Balengan syuan tiet jingbam ya piman la kasngi. Kamalti kalaong. Balik pa ban kenhit kum uperthat kata-kata ya Katrisha. Karoza kalaong. Hoot ken papa yang ngate pim jumai piit bha katba ya Itrisha pat pisumai lenter. Katrisha kayam bat kalaong. Ipapa te im i janga. Kamalti ka krok bat ka penyat ya ki umat bajau jong Katrisha. Uhidar ula ibitar ya kalok lajong tangba usngap uklem ong eesyu. Kadba dang yat kisni kipor, Katrisha bat karoza kilas dang he, bat kilek hakajuk ka skul kisyong ru hakajuk ka kelas. Bat hadien kumba katu kat nesnem karoza kladap kat prasnem, bat Katrisha pat kladap kat nyusnem. Kini baru arngut kilaya let kelas. Teha kawai kesini, kadba ka Rosa bat Katrisha kidang yat lenti ban let sa kelas. Don langut ki senrang ki badang yang kai harut surok. Ka kerteng jong kine, uwe ustan u Lauren bat uwe pat u willing. Ustan bat u Lauren kia kren kenslenya ka Rosa bat Katrisha. Henry u willing pat ulang u bajai-jai. Willing haba uyok ngau baki parlok jong u ki kran klem akor.
ulamai ki paralok la jong bakim de ban kran klam akor ki kentei Henry ki ne ki arngot ki paralok jong u ki la ong kalai u willing kumne balai dei para jong pi na dus bat ki la yar ki ben ban ni u paralok u willing u petno hakata ka jaka namar usngeu le ran bagi paralok jong u hilong ki ba klam akor ka Rosa bat ka Trisha kim la shu ban shu sngap jaka jingkran klam akor jong kine ki shenrang arngot ka Trisha kala ai shi tap ya u Lauren kine bra arngot si paralok ki bakran klam akor ya ki la bitar bha bat ka Trisha kala ong pimle ran se ban kran klam akor ya ki kentei balai imei ipa jong pi kim jusnang ne ka Trisha kala ong ya u Lauren mat ustan wat jumalin syuk ban kran klam akor ki kentei yo dawan ipapa jongi pin sa syak kempulet ka Rosa bat ka Trisha ki lek no sya kelas kine ki shenrang ki la pet nyamram no kine ki shenrang ki la sngew dom ki ya kran prolok hi bat ki la ong sa pet ka ya kine ki kentei ngin penhir keput bet hakan noma kasngi Enda ka Trisha bat ka Rosa kilawan hayeng baro arngut klia tu ya ka kemi bat ukpa ka kemi kala ong bangin net komplain no ha police station Henry ukpa ula ong ya ka malti pet malti ka de ka Trisha ka basdang ya kini baro ka hikay ya ka khun jongi sa ka wero wajuan ra polit hayeng ngam sngaw tenat ka malti kala ong balai hidar pisu kenok baik tangnya ka Trisha na do dang kelung kat hado menta balai pi bisni ayu ya ka u hidar usngap no u thaj banya bunya bat ka lok jong u namar utip baka malti ka iej bhai ka Trisha teha ka we kasni ka Trisha klik school tang marway namar ka Rosa ka shitom kadba ka Trisha ka yaj danti Usten bat u Lauren kidang yang kai hasurok. Usten bat u Lauren kila yo i ka Trisha bakayat tang marway hakata kasngi. U Lauren ula ong ni uparlok. Baka ne ka de kasngi ka babiang. Ap nganit kren ni ka ne ka kena kantay. Usten ula ong kilat persyang shua mapidos da omlong kam ngan sa persyang sa mga. U Lauren ulet hajan jong ka Trisha bat ule akum ubat tips ngi ulapan map ya ka Trisha. Ka Trisha kala ong toto ngalamap tang bawat jumlin syu ban kan klem akor ki kentei. U Lauren ula ong ka Trisha pila map shisha se yanga. Ka Trisha kala ong hoot ngalamap kilet nyo. U Lauren ula ong ladai pila map yanga. Long ni bangan lang parlok pat pi. Ka Trisha kala ong kalong tangban suya lang parlok en le ayu. Ka Trisha ka yaj artat ban le cha kelas. U Lauren ru ulet buat ya ka hadu belajan poi ha college jong ka. Shua ba ka Trisha kan rungno sa pelau jong ka college. U Lauren ula keli. Ka ka kerteng jong pi. Do ya tu se. Ka Trisha klaya tu ya ka kerteng la jong ha u Lauren banga kerteng ka Trisha. U Lauren kumju ulaya tu ya ka kerteng la jong ha ka. Ka Trisha ka let no sa kelas bat u Lauren pat ulet pai no bat u parlok jong u. Hadin kumba shita yaw. U Lauren ulaya jan parlok ha bat ka Trisha. U Lauren ula snyutra ya ka Trisha bat ula keli samla si sendan ya ka. Ka Trisha nambar bakala sngusan niya u Lauren kala tre ya u klem jing tieng. U willing ulayo i baka Trisha kala jan bha bat u Lauren. U willing u tip bha ya ka jinglong jong u parlok jong u ba u de u khna u ba kumno. Ka Trisha kala ya ju ya jan bat kala let ya kenduru teng-teng ya u Lauren. Ka Trisha ka chanya ya u ka mot bet ba ula kala de shu u khna basniu. Ka Rosa kala tip baka Trisha kaya iit semla bot u Lauren. Ka Rosa kala ong ka para bawat juya juya jan bat u Lauren namar nga isan kmat ya u. Henry ka Trisha kala ong ka henman ba u Lauren ula kala bat ulang u kena u batip sngi.
ka Rosa ka klem ong Asia Shapang jong Lauren haka para jong ka namar ka Ken baka kam tip ha ka Trisha ban yanga. Te ha ka we ka sngi. Lauren ong ka Trisha ban yalet birthday party jong parlok usten. Ka Trisha kala kongu ka jing ong jong bat kala let lang bat Lauren haka sngi ka jong usten. Kam ya tu haying. Bat ha kata ka sngi, ka Trisha ka klemon ying kala sakmit bat Lauren haying jong ustan. Willing ula ibitar ya paralok namar ka jinglong jong umut kumno ya ka Trisha. Henry umla le namar udon jingadai bat ka. Hadin shita yaw, Lauren ula sedang leker ya ka Trisha ka lingwo, balay ula kiar kumne ya nga. Haba man kasngi usat wan abet hasitang lenti hakapor banga let kelas. Henry mentapat juwan syu. Katrisha klet wat haying jong usten ni Lauren, Henry kamlap ya Usten bat willing ru kim tip se ba Lauren udon. Hadin si benai, Katrisha kelas ngusi bha namar bakam ju ya kendu syu ya Lauren. Katrisha kala iit bhai Lauren. Katrisha kelayo jing pangsit, kamla banit kelas, ka Rosa bat ka kmi klet pensim dawai Katrisha haki doktor. Ki doktor kilap ba Katrisha kala armet. Ka kmi kala kendit berkelating, lala tip hidar te tip syu, jia ayu, sabe yang ngi haying. Katba kini berot langot kidang wan pai na hospital, kilaya kendu ya willing. Katrisha klaya tulot ya ka kemi Shapang jong Lauren. Willing ula isen ya Katrisha ya ka jingmut bakhut basuba jong ka. Henry Lauren pat udon ka jingmut basukor ya Katrisha. Willing ula ya tu ya Katrisha bat ka kemi ba Lauren umdon jing i jaka. Ule ak men i samla ya ka tang banyo penhar keput ya ka namar bakathap ya Kakmi jong Katrisha bat willing parlok jong Lauren, kilet komplain no ha police station ya Lauren. Ba ulawan penhir keput ya Katrisha da kabale da kibut senti jong Hadian arsngi, Lauren ula sakem no ha kipulet. Kakmi klaya tu ya ulok jong ka Shapang ka jingja jong Katrisha barok. Hidar ula ong. Day kadal jong pi malti, menta ka yeng jong ngi klasa bot nam. Hidar ula be e Katrisha na yeng namar bakamde ka khun jong bat ula sngew le ran. Willing haba utip ba Katrisha kamde ka khun tra jong hidar bat ka malti. Ula sngew sen syu na lor ba ka syat syukor hala parlok jong Lauren. Willing ula terwa e Katrisha bakanya tono bat Katrisha kam dan mat syu ban le kumno bat kalarai banya tono bat willing. Ka kemi bat ka Rosa kilas ngeu kemen namar willing ula shimti ya Katrisha ban ri ban sumar ya ka. Kadba Lauren pat ula set patok. Lada episode nat ngeu like, share bat subscribe ka channel bat saya komen.